Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai fi baro kini long ki khubor bamata kasni. Banom don kajing rengkang ding keper jong ki kertong yakun election MDC na kaseng sign perthei jong ka kun henyo trap national awakening movement kalashim ya kajinte lakam. Bandon ka kular bamsma ya ki kertong hakmat ka kidur mot shirin yang jong ki klawat kari khasi ya kane kajin sha shim smai kalong anda kila job ya ka election MDC kim dai ban phet nik kwa bor ki kertong jong ka KHNAM ki balasha penbam smai hakmat umat dur jong utirot sing badu kiang nong ba baro kilong khado ingut bat kumjuru kala pelaj paiba ya kamat trikam ne ka manifesto ya kini ki kertong jong ka KHNAM la penbom smai dau ba James M Eneng ubadei u General Secretary ha kajin sakhilang kinong but jong ki kertong bat kumjuru na kinong kersan ya kabala senrelang da ki bahayung asam haba paisha kajin pelai paiba ya ka manifesto ka KHNAM kalabu ya ki kasantali kimat Trikam harengkat bat kakular ban pentrikam lada ka KHNAM kawan hakabuar ban bat ya ulakam. Kajing trekam ke bukti ke subah ke kausil ke baar ke seng kan sini ke sinjam ban penjanai ban penhai ke kernit ban riu sik shidir yang geriti sensyar dari India ke balai ban dawa badai ban penduk no yang ke paragraf 12 AA na ke kernit ban riu sik shidir yang geriti sensyar dari India ke basau ban penti kena ban penek pensak ban penklain yang ke bor like duit autonomous powers yang ke kausil ban lum jintip alor Barok gijaka giputa gibdan apa uput usam jong ke council apa riu ban penlong ai codify ya geriti di dostur ha ke ek lima ki ilaka apa hiyo ban penklan ya ka pelapisa ke council ban penti kena ban yo e gijitip ku babnia alor ke jinglum khajana ke sarkar jela kenang ba ke council ru kan tip jela ke pha ka pra ban pendu ya ke jinglum kisa be an lang ba ki lima ba ke council ba kendai ban pentrikam hok ya ke trading by non tribal regulation hat kendai spa san pusau ban yadai ke khayi ke pateng trai muluk ban penkelai ki kat tu kat ni ki benta jong ke regulation kat kum ke jingyat kapur ban pendu no ya ki license jong ki kam ki ba ukasi ulala ban tre ke besipau ban pendan kam ya ke trading by non tribal regulation kat kendai spa san pusau ban ai musim ki kun samla ban sengkam bat ban yo kam hala ka jela kabakhat we kaan kam sya ya ki bomde ki kasi ban longrang ba snong nre lalap badon ki snong ki ba ka jat bin riu ki bomde ki kasi ki long girang ba snong ka bawara e ka jingma halor ka hok long trai halor ka khandau ka siap namar kata ka seng kan penbej ya grup kom trekam jong ki it ki hima ki ilaka kat kum ka jing aibor jong ka an kabakhat ar ka seng kan penyo apat ya ka bor ban ai issue senot riulum sinutrak certificate da ka council bat bandawaru ban penbek thama ya ka sinutrak order khat khandai spa sanfo ka khat lai ka senggan penti kena ya banang ni syakmat kan donno da kurukom thungkam ka bukhut ka subah ha gunti ka bade ka khat saw ka sarkar jela lengba ka notification khat khandai spa proper ka penlong ban register ya ka khandau bat ka sarkar jela da ka pensiong nongrim na ka registration of land kat khandai spa pra ka khandau ka hap apo ka paratri jong ka siksidil namar kata ka seng kan yasaj ban pendam no e gani notification kat khandai spa pra puar bat ban register no e ki khandau bat ka council ka bakhat san ka seng kan omri ban om shapting ban ni sakmat na kamta ka daw ba jong ka jat bilriu e gani ka por nga ngapen bana kena kepor ba ngapelaj di kot jingkular
bat ya hagan election MDC at kapar kaseng kan trade apa kan yo ay kijinjok kini kimat baro min budin bat terkam ka kum gila bu cikular mat paika dengan penbenang ni po kalau flight ni ko cikular hagan election na tung tak bilang itu Star India, Eman Basayamai, saya mau ni bar star pol ni Thomas Pasar ka salam Kertong jong kaseng pun New Threat National Awakening Movement. Enam. Bayakun nak hakanik election MDC. Mentau senam arjar atusan. Nah. Khatsan Laban Mokram Constituency. Kapra Mokar Kapra. Seven Mokrau Constituency Discussion District. Atusan Mokrawat Sondas District. Katunda Jiau Constituency. Ada orang yang kah mati konferensi. Nah, kular scam. Baanda ngalajob. MDC. Ngan yai ne scam. Haji nongrim jong kaseng. Bat ngan om pet seng dalilei. Adu bandakut. Kasamoy terekam MDC. Wat apedeng. Jing jing tenju. Bat jing pensoi tu bebun. Juga persang ban penkelah. Ya kan nongrim. Bat kajuban lak. Kapangalak klei Ahmad Kaseng. Bat Ahmad kiri krau jong geri. Ublay Islam gajat New Utrecht. Ublay sebut nang kali kita di Poro pendek di kompleks bagi image bagi Uli ketua Land Act juga Council ke badang Susan ni, bat ngilap kam dalong mandatory tan. Pi mentang kipai ba kilap register support DC, la besar apa dis council. Te ban register buru RJK ka along pi ban benjo pai ba pada. Man kadon ka fee ba pihak sim. Tina kalian ke jungi ngilalap lu yang ka act juga dis council. Ba ki long ki khomai parat kan dia. Benda kinong seksyon la dagi kwa bila register hapo ka council ka igalanti kyap sim so ka got NOC na kasinong nata pada hal sim sa ka dulir pen scam na kahima kyap ra ikine baro dan kira sebuah council bat ngilap ba lembah kini gi stages ki ba ki pai ba ki hamanyan kadan ka corruption bana pila pipe ak ni council kala na buo parking ya ka jaka ka bahapo 1,000 square feet ka bai kasinong kalau mensim tang sepat tengkah, lani si hajar tengkah. Kehima kalau mensim tang hajar tengkah, bat ka dis council kan sim kata ka by registration. Bat ka ba hetam ka pisa ka ba council kalau mensim kum kata ka by registration kam dei ka bakhiatan hadu kata. Henry ngitip ya kajing siapa ki babon ki sinong ki hima ki ra kim ya katkum ni ka door balabot di council kia la kajong hi kahima kasim berman dengan square feet tata tengah square feet kuat kisnong dan banyak dalam kajong kisnong tinggi iba kam dan tan kajing ya baik ya renti lene kata banuan ra ya kata sistem kemangong pensuk ya baik bah namar ba ka huru-hura ba kani register ka dis council ki stages ki bon tiki babon ki pa yung no bahar register po DC office tangsil ti biladap ka kamsuk te ya kani ngasudai ba ngi happy ban sim baik ba ban penduk ya kan notifikasi kena sebab perkuat jong ka sarkar jela bat ban register ki kendau baik hapo ka dis council baik ban long mandatory baik kenapa nginum dot ki kendau siap kinum sumtut sakiwi pada ki jela dari sakiwi pada ki beri ki bam ki bala samana ban thiet jaka hang ne kat kum ka lanton sadat seksidu kadai banyada ya kajeng kertang jongki pai dulu kene taki ki tribes ban ong ang dia pok jala jongki ma ini ngila alap la bun tinggi snem benda baki don ki ba pendon bakalai ya kene kategori sidul tribe ki long chua ki jong kamen chua ki kamau ba ya sidul tribe certificate la juain na kaliang jong ka council om dei na kaliang jong ka state government
Nakataka daw i nadu baka simti ka state government ban ay kini Shirul tribe. Kamta mentali ka online. Kibun ba kijing bumpet benya. Haba swaba ka DC office ni ka sarkar kan ay kini Shirul tribe ka bawan ra pada kajing turmur. Lani kajing punan kambakla ya kataka Shirul tribe kategori. Tekani gadi ka ka ba nakaling jongi ngila ya sa gila pet benya ba. Balangi boy settlement council kan penting kenapa kan dia ka bor ban ay kan ka sernot riulom dari ka Shirul tribe certificate kan 15 biang siapa ka council nang ba kan don kata ka jit purking ga biang ba ha swab ngin ay ka Shirul tribe certificate siya ki ba apply iso tu ban kaliang jong ka council ka don di kan ban hapsim saya kasih tribe certificate hindi iyo iba kam darlong kan hadu kata-kata ka ba purking nomor lagi ya coba kan ka notification kat nice pak ni kusan jong ka Ministry of Tribal Affairs kidan si bun bagi kendon kibal atho hang tu baki taki issuing authority kibadan kita kibadan ni ka bor ban ay ka Shirul tribe kiban bot renti bat hak tu ka nice pak ni kusan la thoru balada lap bakidan ki bor kiba ay ka Shirul tribe certificate klaim da bisar nya di ban pensitom nya ki tengi la don ni ki dokumen ki jongi ki ba khlan ki ba biang ba ki bangal ngila ban yasan ban ki bor ba page ban pet kenapa ka Shirul tribe arwan sangi kabar ba ka bentang ban register ki khando katkum ka para 3 jong ka 6 schedule ka khando ka hapo ka jing page jing khmi jong ka district council bat baro hing yuju ekran daki babor ki dong ilam ki ong ba ka hok long trai halor ka khandau asya hering i ba ka sarkar jela hau khat khandai spa rabuar kapun wanra ya ka ke notification bat ko ong ba dei ban register no ya ki khandau ki siap apo ka apo di office bat ka sarkar jela bat nakaliang ka jongi ngisim ba ka ni gede ka jingpun kai ladi kata ka jingkni no ya ka bor jong ka district council hakabai dei bat ka khandau ka siap Kena kalian ka jongi ngin ya saja kan ni badai ban register no yang kendau siap hapo ka district council kenang ban ngintip nadu hangno hangno kita put usam jong ka district council godan kenang pakanum don tan kini ka je kini put nesam ngiyo i bahaba ka sarkar jela kaya keren ni ka kajinya tengku put kamta me hapo block 1 block 2 ni bala late justice block 1 block 2 hitip ba kajiya kini lani kajiya khaput ha block 1 block 2 kam dei bat ka sarkar asam hene ka dei bat ka Karbi Anglong Autonomous Council kata ka dei kajing sisa tapi late justice boy khaput ro kitu nong yalam song so kini thu e katai na kata ka daw ni snyo ba ka kalong ba kerpang ba ka dei ka district council ka bodon ni ka bor kat kung ka schedule ban pek ya ka jing ki khendong siap ki ber pok sam jong ka council hi